Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Sipai BSF bat ki wei pat ki bor pahara kilayo ban kem ya arngut ki nong Bangladesh ya ki balatip kerteng kumu Rahul Amin laifu nyos nem karta ubana Silhet district bat Muhammad Abdul Qasim laifu reus nem karta na Sunamganj district yakini ki arngut la kem najan ke jingking dauki ha West Jantia Hills ha ka santrik ubana ya yong arjar arpulai bala IT no shakipulet kathanat hadauki. Mentakas ngi ki BSF kiliat ho bagiti ki arngut ki larung bean sa India da kabatmu ban syong bansa asendon hagani kari bat kumjuru ban yarap iki waipat kinong Bangladesh bakin wanrung bean sa India. Nalor kata ki BSF kilaong bakat kum kajing plajong Rahul Amin uni ubreu la don jing tmu ban lech sa Guwahati nagabenta ban lech shaw iki laingut kinong Bangladesh kibadang wan pai na Jammu and Kashmir nakarel. Nakaliang ki BSF kila pentip ya kini khubor si kipulit badai pej yang ki station rel ha Guwahati balayo ban kem ya kiti ki laingut ki nong Bangladesh ki balawan na Jammu and Kashmir na ka station rel ha Guwahati.